Ka Dorbar Shnong Khanduli, West Jaintia Hills District, ka la rai ban khang noh ïa ka rung ka mih lyngba ka shnong Khanduli naduh 4 baje jong ka step Sngi Saitjaiñ, kat pat weng ïa ka khyrdop jong ka Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC, ba la buh ha Khanduli. Haba ïakren bad u Waheh Shnong Khanduli, u Yoshida Nongspung u la ong ba ïa ki nongshong shnong jong ka thaiñ Khanduli ba kim dei ban hiar sha Assam ban leit ïa ki jingdonkam jong ki, bad ki nong Karbi ruh kim dei ban rung sha ka thaiñ Khanduli katba ka Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC, kam pat weng ïa katei ka signboard. U la ong kane ka jingkhang ïa ka leit ka wan ka rung ka mih jong ki nongshong shnong ka dei namar ba ka Dorbar Shnong Khanduli ka pyrshah ïa ka jingbuh khyrdop khrong khajana ka KAAC hapoh u pud u sam ka Dorbar Shnong. U la kyntu ïa ki marjan shnong kum ka Lapangap, Umshangiar, Saitsama, Mukairam bad kiwei kiwei ki shnong ban ïatreilang bad ka Dorbar Shnong Khanduli. Wa naduh step, 4 baje step, wa i na liang ka shnong Khanduli ym shah de ïa ki bru ki yong i u hiar shapoh Karbi Anglong, i Karbi Anglong leh ym shah de u sha ka area ka yong i. I naduh step 4 baje u sdang u khang ïa ki jingkhang. Te kane toh ka jingpaidbah i ïa ki bru ki yong i hi na ini, khamtam Khasi Pnar yong i u tip ïa kane ka jingjia ka sngewsih wa ka Karbi Anglong Autonomous Council buh ko ïa kane ka khyrdop, ka khut i toh ka entry tax gate, buh ko hapoh ka shnong Khanduli. I liang ka shnong Khanduli man kat wa ym weng kane ka Karbi Anglong Autonomous Council ïa kane ka entry tax gate, buh ko hapoh area yong Khanduli. I liang Khanduli ym shah de ïa Khasi Pnar u lai ki shapoh Karbi Anglong, ki bru Karbi Anglong leh ym shah de u phu ki shapoh ka Meghalaya. Kat wa ka Karbi Anglong weng kane. Mynta weng ko ïoh pyrkhat ïa u wan. Kane toh ka jingpynbna paidbah na liang ka Dorbar Shnong Khanduli. Kyrpad i ïa ki shnong ki marjan kam ka Lapangap, Shibnai, Talo, Umshangiar, Umplu, Saitsama, Mukairam, ter ter sha shaneng Namdong area waroh, khamtam hi ïa ki nongshong shnong yong ka West Jaintia Hills District. Ïoh kane toh ka jingpyntip ïa phi wa ïakren lang phi chirup wa ka shnong Khanduli. Kat wa ka Karbi Anglong Autonomous District Council wym weng ko ïa katu ka khyrdop na katu ka area ka shnong Khanduli. I ne ka shnong Khanduli u khang ba ïa ka lai wan sa i kat wym weng ki. Kane toh ka jingpyntip paidbah phi khnang ïoh ïakren lang phi ka shnong Khanduli khnang ïoh jop ïoh lait wan ka jingïa ar ïa ar. Ka kam te kane toh ka jingpyntip ïa phi ka liang ka Dorbar Shnong Khanduli.